Iro itrai ngai kuble pi baro haga keteng ko tiang tam ko jong Jesus Christ belong unong penim ujongi but soisin ngi piang sebhai pi cha kaneka YouTube channel jong ko United Christian Faith Apostolic Church te ne ko po ngin sedang no ige jong shakri ke jongi ha kaneka klimat ngan pule ne ka tin ke jong blai pi la ban shem na ka jingdwai sam chispa lai pulai ko nong ko de khot ko ban kong ter Hakmi kababha bat kaba internet no bagi para kia syong lang ha kabaya so kawe kabalong kum ka jing slek kaba kodor halor ka kli kabatut na kinyu tumo ya kinyu tumo u aron ken kabahyar hakir miang ki jan jong u kum ka umjer u hermon kabahyar halor kilum seyon na bahang ta ken utrai ulah hukum ya kata ka jing kerku ka jing im kaba halagerta ken Tumbling kerku kini tintung in dengan pendem lang hak jingdwai. Terai berkodang yang aingu imi able kupah kani ke klimat kan ungidam sungguh ke bekrau ye ke bamela aingi kum kani ke la ngiyo ye ke mani syakri ye me ko traji subukar ngi aingu ye ke jimbha ke jom ye able kupah ji subukar hagum jo hani ke klimat syam begin sedang ye kani ke jing syakri ke jom ko trai ngi dwai ngi ban kentang able ko trai kani ke pa baro atraji subukar ye ke bamiyo ye ke bandan khat lemat ngi kupah kani ke klimat atraji subukar ngi dwai bau men simbukhu jom ye able ko trai ngiyo Kilai luai hagan ega jaga atraji subukar kal bangin ang syakri bangin ye ro bangin benon buron ke keteng ke jome able ko pa ida dua able ko atraji subukar ke jingdon kat ke jome kan lor kat lembar ni able ko pa hagan ega klimat atrai na lu bestang adu beku jong ke jing syakri able ko atraji subukar ni ai ti ke ketiga jome ko atrai ye ke bamen ye laming ida men sim beku jome shamengi ai ke berombat jingdon baro teng jisu ni dai amen Tani ka po, ngin po si gabanta bagin yero bagin mani utrai dan IT ha ka Shikaina Mountain worshiper bagin yalami ya kajing yero bat kajing mani. Bat hadin kata kan ai sendan hai so P Nongbri bin sami ka kitin ka jong blai. Bless po. Worthy of all our praises, Hosanna, Hosanna. Come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. 'Cause when we see you, we find strength. For your love, thank you for your grace. You give life, you are love, you bring light to the darkness. You gave hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. You
God, you're so great. Oh, you're great, oh Lord. Oh, you're so great, Jesus. Oh, there is no one like you, Jesus. We sing hallelujah to you, Lord. Oh, Jesus. We praise you, God. Kajingai kublay pi baro ki parabangan but baro ki ba it ban sngap ya ga kubor ga tien ga jongblay lingba ki internet bangi ai no blay hagri ga skiru ila ya ga ban wara biang sashisin ya ga kubor lingba ga YouTube channel barga ngit scam ba ublay unyo ban kurku pi namal ba pisliang ba pi angno di ga tien ga jongblay kan ba pirang shashkor ga skiru ublay unyo ban kurku kerpang pi ke khubor ke banga kwa ye ke banya sam hagri gisngi kalong shapang ke jingsarong ba KYNJA MYNSIEM ke ai kani ke jingsarong ke ba KYNJA MYNSIEM
But hatu kalong ke badon kami ingi bangin pikiri lade bangin light nagani ke jingsarong ke bakinja MYNSIEM. Nama ladang ngim tip, ladang ngim wahat, ladang ngim yosngo lesi ingi laban habru hagani ke jingbom tip, bat kini ke jingriam jong ke jingsarong bakinja MYNSIEM. Tadi na tagadaw ri kapor ngakwa ifi finisha skor ri ke jinghikai, ban ngakwa panyalam ye pi sha ke jinghikai ke bau Jesus Christ uhikai, lingba ke parsi ke bapila ban shem na ke gospel ke jong Lucas, ke lanong ke bakat pra ke dekot ke Kyndait ter. Hang ni ke tien ke jong blegi tho ba ke jingtmu jong ni ke parsi ke dei na ke benta kita ke breu ke bashania hala ke jong ke jingla, bat hala ke jong ke hok, bat ki ba iben rui ki wei. Bangnya pej ya ke jinghikai ke bangila banyo lang bagani ke parsi. Barang it's kem la tho khnang ai gani tang ban shi tho in re ban long ke jinghikai na ke benta jong abat jong pi. Nginya puli ke por ha ke landong ke khat pra ke gospel ke jong Lucas ke khot ke ba shipo. Ke Bible ke tho arngot ki brew ke lit kiu she ke temple ban duai. Arngot ki brew ke lit kiu she ke temple ban duai. We ude uparisi but we pat uday unong krong. Kani kegentin nong krong kabamut unong krong kajna. Ngala ia kebangan bu hakiwe bagi kentin. Na kebenta gajinga per hapreng jukini ki arngot. Wei uday uriuniam ubajupoi shaga temple barabor. Wei pat unong krong kajna ubam jupoi shaga temple. Lese ngimtep naganu gadaw bahagani geski ulit poi shaga temple banduai. Wei uday ubatip ha shapang ke hukum ke jong Moses. Wei pat ubam da tip ha shapang ke hukum. Henry utip tangi ni wei. Ulong ubala penrem. Naga daw jong ke jing bam hok ke jong. Wei uday ubreu uba yo ia ke buram naki breu baro naki lang ke salang. Wei pat uday ubreu ubala yo ia ke jing penrem naki breu baro. Naman hai kita ki por ke jong Jesus Christ. Arjat ki breu ki ba lapen rem da ki lang ke salang. Kan nut ki belong nuti, ki breu ki belong ki nuti, bad kum juri ki nong krong kajna. Nama kini ki nong krong kajna ki de ki breu ki ba jubam club ya ki pisa jeng ki wei. Di ki breu ki ba age spa, bad ki breu ki ba bam chu perkhat ya ke jing shitom jeng ki wei, ki shim ke kabu ya ke ban bam club, ban yo jing bentoy shimet. Tadi na tagadaw ki nong krong kajna hi ha ki por la nyo ba ki long pok. Timan tanginya pej hagri ke por shapang ke jingdwai. Ke jingdwai jong kini ki arngot. Bat hakani ke jingdwai fili i ya ke jingsarong bakinja MYNSIEM bat ke jingsngoret. Ke tin ke jong blai ke ong hagad khat ke ba khatway. Lastang shwa da ke jingdwai jong ni reuniam. Ke jingdwai jong uparisi. Ke Bible ke itu hagad khat ke ba khatway. Utau parsi habole yeng. Ula dwai halade kumni. A ublay ngango yame ublay ngango yame wai ngo ublay na gebenta ke inya pajang ni gentien ke Ukraine wanga ai ngo yame bangamlong kum kiwe ki breu ngamlong kum kiwe ki breu uni reuniam ula ai ngo ublay ba umlong kum kiwe ki breu hang ni fini i ya ke jingenu jor jong uni reuniam bat kiwe pat ki breu ini kalong ke jing bakla ke bakrau hagaba uni reuniam lese umpoi perkhat bagade ke jing bakla namar ulang ubreu ubahok ulang ubreu ubaya be shaga jing duai ulang ubreu uba ke jing ke badan buram lese urang perkhat bakatahi kalabiang Henry ublay ubapet yaga donut ke waspo ui yaga wei ke jing duna ke uni reuniam shimla yu i katagalong ke jing yenu jor bat ki wei pat ki breu. Ke Bible ke yitho bau ne wang aingo eme bangamlong kum ki wei pat ki breu. Akwa ipi ba pinyo jing hikai shwatang na ini benta. Kata kalong bakum ki khon ke jong blai ke bo blai la siu spa daga dorba ke snam. Iron kam ban ken ma ke ni ke jing hikai bada lei ru ngem dai ye ke bani jor yel de bat ki wei. Bon sien na bangi jor ye ki yel de bat ki wei. Ni sngo bangi long ki ba janai balai nama ki breu kimla kumbala mangi kata ka jing sngo bangi long ki breu ki ba janai namar ga jing yenu jor bat ki breu kanyalam bakla bat kanyalam ru shai ga jing jot kanyalam ru shai ga benta ga bo blai
onamla ya gaban pediang yengi ke bible ge thu ba uni uriuniam ula duai ge ge jingdwai aingo eme ablay bangam long kum ki weipat ki breu wang ni kentien ngamlong ubashim daga bor ngamlong kita ki bashim daga bor ki bom hok ki baklem lani kum uni unong krong ru kani ga jinglong jingim jong uni ubreu haga jing shisha kalong ga badai haga jing shisha kalong ga pen sobha yu blay namar ka jing bom hok hi ublay umla ban pediang ka jing le jubor ki wei ublay umla ban pediang ka jing klem ublay umla ban pediang ban long kumunong krong khajna uba each by ublay umla ban pediang henry ka ka baduna hauni riuniam ka dei ka jing sarong ka ba shimlo poi prakhat ka MYNSIEM sarong galayo ya ka ban sinshar yauni riuniam ha ka ba ulayenu jor bat unong krong khajna ka jing shisha ka tien ka jomblay ka hikayengi pamangabat mapi ki brig brang hari ka purthai ladangi don kam ya ka baninu jor ladangi don kam ya ka ban thau ya ka jing long jing em idon kam ban thau tang bat uwe kata ka long ukres ka thong jonga bat jongpi ka de ban long kum ukres ban long kum ki wei pat ki breu lani ban tam ki wei pat ki breu ladangi la ban tam ya ukres kata ka long ga bahashibun renga skotho banga sos kamba umdan breu ubala ya ga bantam ya ga jinglong ga janai kum ukres ka bible ki kaingil fin pulie ga haga shithish knong hebrew kala nong ga khat ar ka tien ka song blake ong da ga khmi shau nong pelong bu nong penjanai ka jinget ka jingi u jesus christ abangi khmi shau jesus christ ya ga jinget ka jingi an penjanai abangi khmi shau jesus christ ya ga jingem jingi an penjanai balai on penjanai namar ngi sotho bakampat biang yang tangkat ni giron kam banang ya chisu shaprang larfin pet ya kini ga jingdwai jong ni riuniam pin sotho bo ni riuniam la so biang hang ni dan shu kata ga jing perkhat bo unang ya kham jeliu susu lani kham jan susu soble lani kham shaprang susu ha ga jinglong jingem balai namar bo yunu jor yelde bat ki wei pat ki breu kani galong ka jingsarong bakin MYNSIEM ai baling bagani ga jing hikai kan penkendet ben riu yang iru lese haga jinglong breu ngi klet ye gani iklet ban page show thrai iklet ban page show jisu ka khmat ka jing galong shaki breu isdang ye ga ban bishare ka jing tlot jangki we isdang ye ga penrem ye ga jing duna jangki we nganong ye pi bon sien ki breu ki ba bishar bagi ba penrem ye ga jing duna jangki we ki sngo jana ye lade ban kata ke jing sngo jana jangki kamlong go pediang hona khmat jong blame uji sukresu ai ga jing hikai bangim dei ban bishar ki we dei tang we bre hok ban bishar utahi udai uji sukres tingin ye pej pas ga we pat ga khot ka ba khat ar ka ba uni u riuniam udang yai beteng ye ga jing duai ga jong ulong ni kentien nga sha jing et rcn shityo nga ai ka ba shipo na ki aka baro kat ka ba ngadon kani galong ka jing kren bat ka jing duai jong ni riuniam hagat khot ka ba khat we ukren shapang ka jing long jing em ka bam pen so bha yu blai shimla long kumta hagani gat khot ka ba khat ar pat ula kren shapang ka jing la jong u ban le ye ki kam ki ba pen so bha yu blai hot ka long ka ba dei ban duai ban sha jing et ka jing duai ka long ka ba don kam ka jing duai sha jing et ka long ka ba don kam uji sukres uhi kayengi bangi dei ban duai par ban sha jing et dru henry ka ai ka jing bakla hauni riuniam ha ka ba shim la pen ksan ye u ka dei ka ne ka jing sarong ha ka ba ka ni ka kentien nga galawana khmat umalade ka jing long malade ka jing long hangame ka jing sngo bala ka tien ka jong blake ong nga ka ni ka kentien nga hi kelayalam bakla yu ni riuniam lafin puli shapang ka jing hap jong Lucifer haga kitab Isaiah ga long ga khat sa fin sham bon sin Ukraine ni kentien ngan long kum ubah khli tam ngan kiu shaulom tinginya puli ga ni ga por ngan sokwa ya ga banginya pet ga ni kentien jong Lucifer ubah ga baning kong ulong urang ba ki angel banyalam ya ka beneng baro ka wei sha ga jingro bat ka jingmani ya ublai
Henry penban hagawe ke sngi ke jingsarong kalawan hau. Hagata ke jing bampoi perkhat. Ka kien ke jong blai kong ka jingsarong kalalap hau. Bagani ke jingsarong kalalam u sya ke jing hapno bat ke jing jot. Fin puli ke kitab Israel no ke bakhat saw ke khot ke bakhat ar ke kren chapang kumno ba uni u Lucifer u angel rong ba u kelalong u soitan bat kumno bu lahap no na ke buram tinginya puli ke khot ke bakhat ar kumno me lahap na bneng kolor shai u khon jong ke step kumno la ot no ye me shi ke Kyndait u bala jupendam len ke jat ben rio te mel ong hala ke donot gan kiu shabneng ngan kentiu ya laga ket haneng gi klor jong blay bat ngan shong haloru lom ke jingiseng haki ba kut shapang haki ba kut phang shate ngan kiu shalendat kilo ngan long ko mu bahajrong tam kaktien ke jong blay ka ong kini ki kentien ngan ki bon bha ha kini ki khot ka kentien ngan kentien nga kalong ko wei na ka kentien ke bangi hap usiar bha ha ga jingem kum ki kristan Bible git ho bawat u Lucifer u badan ha ke jaka ka bakentang penban lahap no lahap no ha ke jing penram tang na ga daw ga jing sarong hang ning i bo ni riu ni amru udon ye ga MYNSIEM sarong halor ga jing la ga jong u wa nga sha jinget nga ai ga weni ga bashi pona ke e ga bang don ken ma ba lemba ga ni ga jing hikai ginda husiar yelade Kien ke jong blai ka ong ka jing sarong ka yalam shwa ka jing jot. Dena kata ka daw hang ni ka kien ke jong blai gi ho bau ni u riu niam u don ye ka jing sarong halor ka jing la jong u ban shakri yu blai. Kanong na pedeng jong pi pila ye ka ban shakri yu blai. Kata ka jing la jong pi kalong ka bas ngau tenat. Henry nginon kam ban husiar kata ka long ka jing sarong ha kata ka jing la. Kin ma ba de u blai u ba penla yang ba je pi penle ye ke no ke ba pen so bhai blai kam dei ke jingla jongi hi te dei na ka daw la dangi don ye kum ka ke donot jong ke jing skola i don kam ban kala ke ba mut kloi ka tien ke jong blai ke hikai u Jesus Christ u ai ke jing hikai u Matthias ko nong ke ban rio ke khot ke ba san hadu ke ban rio shapang ke jingdwai ba kum do bangim dei ban long kum ki nong arsam tinginya puli ke por Matthias ke long ban riu ke khot ke besan haba mela dwairu wat long kum ki nong arsap da baki ej ban yang kerpat ki synagogue bat ha ki dong ki lat baki nyo pen pau ki breu shisang ong api ki la yo ye la ganong henre haba me dwai dole drung shala ke pulet bat haba mela khang ye ke jingkhang tu kerpat yu pa jong me uba ha ke bare te pa jong me yu i ke bare un ai nong hame ha ke ba pau Kien ke jong blai ke thu bau Jesus Christ u ai ke jing kai chapang ke jing duai wang wat no long kum kinong arsap ki ba e ye ke jing ro jong ki breu ki ba kwa ba ki breu kin yu i ye ke ta ke jing la jong ki ban duai hot kamut setia ha bangi duai ngiron kam ban shong ba yeng i ha ban khang ye ke yeng kamut setia gum ta na ba kien ke jong blai ke kai ngi begin duai klem de pot kamut ngi ha ban set kot ba yela de klem de pot kata kam dei ke jingmut jong ke jing hikai ke jong Jesus Christ kai ke Jesus Christ mut ban ong hani ke long ba yim dei ya ke bangin sngo sarong ha ke jingla ban duai ban yim dei ru ban don ya ke jing kwa ba ki breu ken tip ya ke jingla jong i ban duai namar ha ke ba khadu gi sngo thu wat ke ni ke jingla ke bangi la ru ke dei ke jing pensat bor ke jong blai the day na the down la da fi duai ken ma ya ke ni ke jing hikai bayo ka jing sarong kawan lap ha ga jing mut jung perkhat jong pi baga tien ga jong blai ka ong ba ki ne ki reuniam kila yo da shisha ye ga bainong ka jing ro na ki breu henry kila du pat ye ga bainong ka banau trai ngam tep la pi kwa ye ga bainong no trai ne na ki breu la pi kwa ye ga bainong na ki breu phila ye ga bandon ye ga ta ga jing kwa ba ki breu ken tep ban yo iru henry nga kwa ban ye thu ye pi refila yo ye ga bainong na gibreu finum la shu ban yo ye ga bainong nau khpau ba habneng ti henre la refi kwa ye ga bainong ga nau khpau ba habneng ngiron kam ye ga ban pentikna bingi lait na ga ni ga jingsarong ga ba KYNJA MYNSIEM ga jingsarong halor ga jingla uni uriunyam ukren shapang ga jing ai wada ga bre ba jing ai ru uji sukres wi hikai ha ga ni ga ju kalanong ga ban riu ga gospel ga jo Matthias ga khot ga balai uji sukres ukraini ni kentien henry me haba medale ai jing isnai
Wat ai ba kti ka diang jomi kan tip ayu ba ka le ka kti ka man jong me. U Jesus Christ anga ba pi ai ki kam jing isnei. Wanam ai ba kti ka diang kan tip ye ka ei ka ba kti ka man ka le. Hadu kala mo ban long ba kti ka diang kan tip ye ka ei ka ba kti ka man ka le. Kanam la ban long. Henry ka jing mod ka ba Jesus Christ ukran hangni ka long. Wat ai ba kata ka jing ai isnei ka jong pi. Ka jing ai ka jong pi shi ka kam ka jong blay. Kan penlong ye pi ba pin kwa ba ki breu baro kin tip ye kata ka jing le ka jong pi. Lada ka haga donot ka jong pi don ya kata ka jing kwa ba ki breu kin ai buram. Ka jing kwa ba ki breu kin tip ye kita ki kam ba ba. Tu tip ye ka way ba pila yo ye ka ni ka MYNSIEM sarong ba kin jam MYNSIEM. Ka ba ublay onom la ye ka ban pediang dalelero. Tadai na ka daw ling ba ka ni ka jing hikai. Dongin yo ya ka jing hikai ba ka jing mot ka jong Jesus Christ. Ba ublay ubayu i ka donot. Bat ka donut ka ba syapo jungi ka long ka ba donkam hadu kata-kata hakmat jong ublay. Ublay ong yu Samuel. Ublay upet ya ka ba syabar. Kat ba ublay upet ya ka ba syapo. Haga ba syapo jong pi. Pidon kami ya ka ban pentikna. Pidon ya ka donut ka ba ai buram yu ublay. Compare pidwai hakmat jong Gibril. Compare pidwai ha surok ha singkien. Compare pi ai syaga kam ka jong ublay. Compare pi ai syaga nuga ka kinhon ni shi nuga Gibril go pi song kwa ban ai. Reha ka ba syapo ka donut ka jong pi. Ai ba pin light na ka ni ka jing sarong la ni ka jing kwa buram. Pangangit scam la da fila ya ka ban kiar na gata. Pin yo ken ya ka bainong ka ba dibiang. Now blay hagaway kisngi anda fila yang akmat jong utrai. Kaktian ka jong blay ki yitho. Hadian jong kini ki ibaro. Dengan nyepet biang naga gospel ka jong Lucas kalnong bakat prang nyepet agad khot ka bakat lai. Mentapat nyepet jaga jingdwai jong niu nong krong ka jna. Agad khot ka bakat lai kaktian ka jong blay ka ong Tynrai utau nong krong. Uda yang na jungai umnut wat ban kemiet dalagi kmat syabneng. Tynrai ulay thap ya ka syadam uda ong. Ublay tu isnei yang ubapop. Kaktian ka jong blay ka ong niu nong krong ka jnapat. Wat tang ya ka ban kemiet ki kmat syajrong ru umnut. Ula thap ya ka syadam. Pulang ublay jonga tu isnei yang ubapop. Kani ka long ka jingdwai ka ba sngoret. Ka jingdwai jong ka jing sngodon kam ya ka jing isnei ka jong blay. Ka jing mi na kani ka jingdwai jong kini ki arngot. Hagad khot ka bakat saw kaktian ka jong blay gitu. Ka Bible ka ong bu Jesus Christ ong api ba une bali har pat sya yeng ubalaksan bani utau way pat na ba u baro uba pen kraw yela de on pen po ti utau ba pen po yela de on pen kraw. Kaktian ka jong blay ka ong ka jingmi na gini ka jingdwai jong kini ki arngot kalong u blay ula Kyndait ya ka jingdwai jong uni reunion. Ublay ula pediang ya ga jingdwai jong uniu nong krong kajna. Balay bo ublay Kyndait ya ga jingdwai jong uniu reuniam. Kadai na ga daw ba udon ya ga MYNSIEM ka jingsarong. Ka MYNSIEM jong ga jing shanya halaga jong ga jingla. Bat ka MYNSIEM jong ga jing nyoben bat ka jing bishare ki way. Balay bo ublay upediang ya ga jingdwai jong uniu nong krong kajna. Kam day na ga daw ka kam basniyo ga ba ule ha ga jingem. Hari na ga daw ba ulanang ya ga ban penret ban pendam ya de haga jingis nai ga jong ublay. Akwa ya ga fintep mga mapi ngi don na ga diga perthai. Yem long ki bri ki ba janai. Ilong ki bri ki ba dap da ki ba bon ke jingduna haga jingem ga jingi. Tang ka way ga lenti ga ba ublay ula ban pediang ya nga ba jepi. Kata ka long ka lenti jong ga jing penret. Compare ka ga jing telot ga jingi. Compare ka ga perthai ga kren syangi. Henry ladangi don ya ga MYNSIEM jong ga jing sngoret. Ublay ulong badap da ga jing isnai. Tang ka way ga jing long ga ba ublay umla ban sya kata ka ga jing sarong. Habang idon ya ga MYNSIEM sarong. Kumba ublay shop no ya rangba ki angel Lucifer. Hadu ya ga bula kelas soitan. Ukela long unong shon jong ublay. Habu lahap no na ga buram. Tang na ga daw ga jing sarong. Kum taru mga ba mapiru. Larangi don ya ga MYNSIEM sarong. Wanam kami lenti ba ublay un pediang. Wala da pidon ya ga jing la. Kababha wala pidon ya ga jingem kabadai Tynrai ladangi do no ya ga MYNSIEM ga basngauret kita ki kam ga jingi baro ki long len hatu pila jumudur ya ga niga ya ga ta ga ka banga ong hapi ki kam ki babha ki jingla ki babha ki jingle ki badai Tynrai ladangi light no na ga niga do no ka ba pediang
dau blay kita ki kam baro ki long le no today na ga dau dongin yet yala ga jong ga jing ka jing thmu jong ga jing hi kai ka long bangim dei ya ka bangin bishari ki we ka jing thmu jong ga jing hi kai ka long bangim dei ya ka bangin shanya ga jing la jong ka jing thmu jong ga jing hi kai ka long bangin tep bangim dei bangin jor batno ki breu ha ga perthai ringin pe ki khmat ka jing hi tang shu trai ba ka jing thmu ga kang san ha ga jing hi kai ka long bangin bishar yala dem ngin pe shala dem what hagabi dai ba gini ga jing thu khana wandum bishar riuniam nama lada pirang bishar riuniam piru pi hap ha ga ju hi ka kenhon kata ga long ga kenhon ka blai umla ban pediang ye ki kam ba bha dena ta ga daw niron kam ye ga ban penlut shibun ka por ban bishar le de kanu ga sngi ka ba khadu bat kanu ga kenta ga ba khadu ka ba phila dwai khmat jong blai banong ablai tu yet ye ga download ka jonga tu yet ye ga jimut jo par khat ka jonga ladala slam phim par ju dwai shu ye ga ta ga jingdwai pidon kam ban dwai ha ka ga sngi yo ba kumnu klem poi par khat phila hap ha ga ni ga jingsarong ba KYNJA MYNSIEM pala pi hap ha ga jingsarong ba KYNJA MYNSIEM nganong e pi baro ki kam ba bha ki long le no today na ta ga dawling ba ga ni ga jingi kai angit scam bangin ngintep ki kam ga jingi baro kiri ban long ru ringkat bat ka jing scoret ringkat bat ka download ke ba priang hona khmat jong play tunginya dua ya ga por lese ka do firang sha score ga ni ga jingi kai kawan ke jing Kyndait ban riu ha po jong phi bada shisha la slam ngam ju duai bo blay unjet ke download ke jonga bun sin nga duai tangi ki we bun sin nga pet tangi ki we hre ye la de nga klet ye ka ban khmi ye ga la ga jong ka download a klet ru ban duai bo blay un 1 ban x7 ban yet ye ga jing em ga jonga la fila klet ban duai ke ga jing duai ini klemat ko menta ka long ka por ko biang ye ifle e kata dungin ye duai lang ka por blay un ai phi ka jing ai Hallelujah. Try a blaying a aingo eme hagani a clipmat kabamenta. Lingbagani ga jinghi kai go try. A blaying a panda mem and I ga jinga Banginam don yagani ga jingsarong ba KYNJA MYNSIEM. Larangi ga jing kaba bet go try. I in snow ho ga jing penla ga jome. Larangi kierna ka ga wasneo. I in snow ho ba ga ga jing penla ga jome. Baro ka ba bha ka ba wanja ga jing ga jungi. Kam ga jing la jongi hi. Henry ga ga jingai ga jome ga wan to ha ga jing ga jungi. Kuble shibona blay ba me ya rap ye ga jing ga jungi. Yet ga download ga jungi ha ga clip mat. Kanu ga ba me a blay me shem. Kabam bet kabam biang ha khmat jome kum ki bring la e gaban tip yele de Henry trying a net scam go try ha ga clip mat ha gi pendut yele de khmat jome min wan ban pen khoi ban pen bet ye ga download ga jungi blay bangada IT no ko try la ga jong ga jing Kanang baga way pagaway ka jing shakri ka banga shakri ka bangi shakri ka try kanom long le nay hakmat jome ka jing ai ka bangi ai ka jing duai ka bangi duai ka jing ka bangi ka long go try ka ba me blay me ptiang sobha but kita baro kinom long le nay anagi la yang hakmat ka jing bishar ka jome khuble shibon me sko ka jing duai ngapan na me ka jing ai ka clip mat dong ha ka tien ka jome kita gi pendret kinyo ptiang ka jing ai Ipendut ildia khmat jome khuble shibon me sngoi ka jingdwai me jubab ru palat ik ek bingi palani ik milanti hage karteng ka jo Jesus Christ ni dwai amen to blay ka jing sok long ring kat bat pi shakri you try dwai ai ka kam ka jong blay ka jing ka bet ring kat bat ka MYNSIEM ka bas ngoret inse ka do pada ka por amen Iro itrai hangeng ba uble ula kerkhui phi lamba ga jing ro ba ga jing mani lamba ga ktin ga jong uble un yo ban kerkhui phi uble shibon